Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing duna dukhatmet kam khanglat yu we ni kisamla rangba ubamla ban yo sngo bha kishkor ubashong basa ahlai unkra hala gajong gabor kabarit uba Ferdinand Lingdo ula sengya kawi ka company so upla kabau ai kerteng e kan bha uba Ferdinand Lingdo usamla rangba ubaduna kabor yo sngo ule tho bahadien bu ule yi bagi parlok chung u kibaduna dukhatmet kisham shitom ban yo kam yo jam ula shim karai rangba ban sedang no nakashlem penmi pla banyarap giki para dukhan ulet ho balingba gani gijing seng gajung uwi gani ka company ula yo alat ban aikam ye nyongut ki baduna dukhat met bat kidon ki weiru ki badang ajing hikai kumno ban su ban than kna bakin la ban tripura ha gani ka company kerteng chana de Ferdinand Lingdo mar silong ta de ro nong seng cho gani ka company man kerteng ikan bha kani company sedang maseng mensiam sen benai Oktober rusna ma cara pusau bat akan ya jing mu bahong sam jone jing sedang jone ngalong bang ta krong mene pun percaya ka jing jabo mariang khantam ban do e jiban kam jik plastik ma bakani ka pani ka plate jimbot ban sinai bon jat ki jat pala ba penon kam ha ki upir sarkar ane ngajak apa ba Kadang roh kawai aja temu bah san nong ban ai kam ai jam nong taki beriau kecil konbet ini person with disability. Jadi kadang aja temu bah san jangan aja ai kam itu nong konbet kelong bah buan aki beriau kecil konbet kita pendek aja beriau kan kim siam mayo kam yo jam saja nong bah ada kata-kata. Habis kani aja ai kam ai jam ki. Kalau ban wat eki beriau ki ban tray wani ni tanang ta ban su jang kalau ba ya do kata-kata wat la kata ru kan ngaji kum ka ngawani ikan pha ni ai jing kai gerbang ngam ta jong ki ru hadin kan ngaji kai gerbang bajing tudet jong ki ni sala matu kampura ki wani ro kade ko jing tumu ka ba ni kum ka bani ni anut aduk basdang haduk mentaru kadang ya cikman kayak apa ki dan ki beriau ki person wan seperti ki baterai minta hadok mentai ka dan kumbah nyomut ni te ki dan pat ki wei pat ki bom dai ki person wan seperti armut pat kan ni ro kaya lam lo ai chikan thuplang ni ki wei pat ki hantang ki khna samlah makin mang salang ban thungkam thung jamak ni makin ki person wan seperti ki baterai bat ni minta ki Kidang kecurna kabor yuk sobat kum juro ha kecurna kabor net ajoki kum ki salvar bosi na kadang hak po ikan hak ni minta pet tan yang kata kajik tebet kajoki handre ni plate jingmut na kanta kajing la ajoki bantri kidang kecurna yang tai bat kec abade bat kam thun jam ikan jam ki wala kata ro ni ai training na kamanta ajoki man tebet yaki syabang la matu kampura Kini ketiar bang ketiar misna bon bang iklan boy saki government office lane ki company ane ki seng tray mon sobha kirang sai pra ki ba mangi pledge mot kirena ta kini ki conference bat ane ni ki pra ki ba ai sobha ha ki program pher kumjo kini ki file folder ane kini ki Fai bagi ai nakamanta makin tap iki kot kisla ai pesor kan nanti ki don sisyo ki jai pra bangi ki ko ki brem jokhanya apo joni ki dei nakanta ki ne ki bakot ki ni toti bag hand painting ma ki ba ki brem jokhanya ki
Tro gitu ki plan ta ni sa bandi haki ribai ba ki preo ki song song kya ki shem ki thi ki bar kan ne ga jing di ge chong ni chi pen ye chong ni ki tiar ko long kaya nang ba ka chong shem ya ki order na ki preo pher kam tam na kalian ki bosor gar ni ki seng mantra sobha bat kom joro na ki rushinat nang tangi shu penyet ye ro ki da ki bu ka stal ka chong ni ha ka kaleng lai kha or fling ane syaki jakak baki beroki khot ni man bo ki stal chuki kane ga dai tangka jing sedang ka jing sedang ka jongi ke bedang syuat mata ta ngi dan ka jing kenan pas kam ba ka jing ya ye kini ki tiar kan la syu ngi man ai kam ai jam syu ta ki beru khabat bat kan tan ban pede ki ha badai ini kalian Habede be kijing ki ba uye kendo na kaliang uni usamla rang ba ule tho ba ka por ba usdang ulale ishimta ha ka prime Hendai shmana sha ajil gani ka penlong ye u ban sedang na kapisa ka ba udan khandiat gani ru kampat dapura ka ba penlong ye u ban penan kam da kapisa ka ba yo bai bam na ka bale PhD ule thuru ba ka jing bom yo sngo jung u ka bo jing ban ekran bat ki wei ka ba penlong ye ka lok ka jung u ban shimti ban pen shai shiki ba kwa jing tip habede ba ka jing pen poi kini ki pla usamla rang ba Ferdinand ule thu ba ka company kumbalong menta ka su eki pla bat ki file bapanan kam haki office ula ongru ba ki shimru iki order lada ki don ki bakwa Habai dai bat ka jingerap na sorkar phila yo ka scheme na sorkar na government ka scheme ban ai jingker shani pi cha man sedang ni kan ne tang nim cham yo jing ram kong re aden pa nga apply ka we ga CM chief minister i Thailand so man siam snam mana cha apply ne nga sha jet kan ya top 75 apo prime na polo asa jet ane tinga sayo jarap na kaliang ka sarkar la jarap ni kam de jarap chaki kam de than than na kaliang ka pisa hande ka jarap ka bangayo kham santam kalong ma ka chi kai ni kumno mangin la man pen scam ya kanong rim bangi seng nang mangin la makane ka jing sedang ni kan ni kan tha kan long ka ba se so man ya nanti ka banang ya kisnam ta ang ta shisho keran pat jarap ngayo nang ba kan ni ka state or social disability affair nang ba ka jing trilang jong ka kan office ka jarap a choki ko long no man pen la ni man thit ya ki tiar gitar na man pen biang ban pen ya ka jing trikan chomi man kasni nang ta ka don ka we ro ka jing jarap ka ba ngayo lang ba kan ni IMCIP na po kata kan ya IMCIP ni sa jet kung ba ka top dan kum ka we ka zat sengkam ka ba dai ba ja dai kamariang kan ya sa jet ni top dan orang ma ka panai ngi ban yo jing kai kar pang na kam ta joki kam tam e kum no man pen na dai man pen ya we ki ti ada chuni shiki we bicara mat kam tam shiki we ki ba ki bere ki khme lanti ya ka jing a juni man le kata karon ka chi e nga chaban pun urlain kene kar de ka chi anut ka ba la sosna man chua la sosna man chua ne man sedang kene long ka chi e adu kata tanggal apply kene ka chip minister challenge man chua license man chua nim syam la sai so setia ngai kadang ka chi e ro ka ba ka des pang ka leng apisa kumno man pen scam ya kene wala ka kene ka chi e rei nga ra sim rai no sim kot man palan kam man sedang ya kan ni la ba ka fellowship chona dai PhD kan fellowship PhD ma yo na ma ka jing trei bat ki we ki secretary so ha ka jing yo ta ka sa ha na man sedang kan ni ka barit
mình siap senam ane justan kini keluar we ya jeng mas kamera tu barit maka tang aplikasi mesin wala de skis ki breu ke i singa ni sedang dapat iri ikan mami ni ang dok sisa ne maka daun ni apa ya sesen ni ka jenis stasiun sebab bisa ala man yo bermatanya salah ban ya susu mata sadon sawe ru ka cik mo san ma bade bani sekat cha ko ba ngam dia so ha ya ada mal so ha apa dia sekam secam ka kalau pada pemat bahasan kurang mangi dan kam jadi bebre jadi dari bat kibreu ka jahat dan kam kibreu banyak keren sini stai ta pada kami so ha pun sedang ka jar hadu kata-kata kiran ki teknologi berat ini teknologi berat ini ta hari kini teknologi yang ki software ngam kita hapseu ka dor ka baren ma hapseu ka dor baren ma ta kam dei pisanja dei bisa jong US te ni seu ka dor ka hela ta gilang jonaan sim cara do ta ban ko man seu ni tiang teknologi yang ki software nama pan sup ya jeng keren ki kidan pat ki pat ki jat hearing aids ma generate ki ba ha do ta re kini hearing aids ha ki chong dor koi arulai la kalong be do kata ban yo kini ki tiar ma ta hi de chi te kumno kibru kila subu la da don kita kwa ban order tiar na phi hakano kudur kila ban kontak e phi ban kiran ke bede bakan ya para acing order jon ki breu la ne acing thiri ki breu tiar ni kong ki breu ki shifon untuk bagi kwa ini jangan ya tiara ta na moksan pat ha ju mo so phone ki breu pat na ha man shu IT phone hai lo janga te lo janga ban ikloi benda ban chin phone ban keren ban ki breu tes ki jo ki breu ki so tho ba ki tip ban ha mo so ras dang man shu message na WhatsApp ta kiran pat ki we pat ki breu pat ki bong so tho ki phone hi ta re dama ka jarap jarap ke ne ka kami ka sedang menyen wala ka taro na karamen mas kama ki brekin so tho mo ya ke ga chi man kam pan sup ya jeng di kamat ki salang kam dei kam de jam U Ferdinand uliat huru beminta kimpat la ban bu kedukan namar ke jingdut ke babun bat ke jingram jong ke bai dukan hendai ushim ke kabu dak babu iki stall haginu ki program ki bepenlong hakeling ke nong ba shilong uliat huru ba ujubu ek stall halai umkra bat hakikat tu kani ki jaka bandi ki tiar ki ba open mi na ka company jong u uni usam larang ba uliat huru banaglang jong u ula pha daga jingtho ashaka sarkar ban ai dukan lem haka shopping mall ke badang shudap pli bagin yo lat bandi ki tiar jong u udan ru ke jingkerman baga sarkar kan baha kerpang na benta ki baduna dukhatmen ban yo dukan kumbale ki we ki jela di India khnang ba maki kinna ban yeng halagi jong ki kijat klem jing tiang bat ban kin tie we ka yo ka kot bat ai kam ai jam ye ki we ru di nakaliang uni usam larang ba ulukin tu ki samla ba kim dei ban up tang ye ka kam sarkar henry ban sedang ban seng kam seng jam ulaong ngim dei ban up ban yo kam henry shim kalat ban long unong ai kam to khandiat menta ni tiba kayo kam yo jam ka duna ba kayo kam yo jam te ka ka jing kentu jong phi ya ki samla ba habe de bat ka wat kam wat jam ta wala tayang benar aging pulih help kan tak kini bi special education PME ko state nata aging pulih PhD kan ta ya cikmat andre kira masuk tu apply kam ajam pun ha kidan ki jam ki ba ngala terman man yo ba ta jam pulang mang ta man tren ta ajing ba ki bru jing khon na ni andre kam syam ala kontak ajing wa jana ta kene ka pan long ena kalau ngam soto man chim nya ka wei pat long ti ba i ba ki dam ki wei pat ki ber ki ba khan chen cha shu ena ki bom yo kam jam te ra ma sa sedang ban beli ya kan ka sedang ya kan ka ikan ba man ai kam ai jam ya ki wei na ma ka ki son pertementa ke kam jam ka be tu kata-kata ta bun sen hi ngang la shu wa dau beli ka sarkar kam la ban ai kam beli itu ki breu kini ki NGO king la man pedang na man man train na ta ka jing ba jing nang salan ka jing wang han reng na so thu a
ngam tang masuk thu ba kan ni ngim dei than manong ki wat dang re ni dei nong manong pli lenti ni nong ni wat lenti nam tak wi ki sa ka per them ta kom ka tu ada ta kon jam re ha bang ni dan kaman ha ni dan kaman mang ni dan ka ching mut bas kham ni dan ka ching thang ban tre sitom ni dan ka che ngut ka ban ado kam sen ke ka bang ni kwa ban ne ka ulong ba kidan buan ki breu ki balas dang man kiu sap hang ma ki lam ka sekam sam jam kam syam mut tang lam ta ban yo chung toy nan de ban yo bisa ane ban yo chung toy le chimet re ka chung mut ka long ro nan ta ban wan ra ka jing kala hakiam nang kasalang